Kebelajungan vibro kanjeng mutip namta ka result report kabelajung menta ka sngi ka shiterik menashpau arjar psau kajing mare kabelaj po mau diang jong ka civil defense and humkan na kamta ka post NCE jong ki female but SI sub inspector jong ki shinrang te menta ka sngi ki total candidate baro bar kan the shinrang ki don kumba news pa live prang gode but jong ka NCE jong ki kan female ki don kumba sans pa ndrengut te kiba pas kidon lais pa nyup saungut bat kiba fail kidon shispa life arngut te na gine kidon ki excellent ngur ba kiba yo full mark kidon gumba shphongut na ka NCE bat kabadai jong ka SI pada ki total barok ba mare menta ka sni kidon gumba ars pa life arngut te kiba pas kidon shispa ar pendrungut kiba fail kidon shispa ndrungut bat kiba yo excellent kidon tang laingut na gine ki shispa ar pendrungut kiba pas te ban pe kerteng boro sampai hangne bat kidon ki hangne ki kerteng nomor bang yo bain pa website kidon ki baklai ga judge e boro te la dab ai roll number ru la dab ai ka timing chess number la ban pe ne ki turu dre ki judge kerteng ki bun ki bakla na du ka admit card no ga e te sampai ki timing jong boro kerteng la dab don hangne sampai himapi du ko bakut